Sa isin ni kapor ngadap da kajing sungu yo blay ya ka bangadon ya kanika kubor banwan ra apat syapi ha kanika sngi ka bamenta ho ha kiniki arsni khamyo banwan ra kubor step bat kalapen susi yang ngiru hendra niki daw ki bamla akyar ngi klamla banwan ra ya kanika kubor step ban nganget nang ni syakmat ngi nang la banwan ra naga sngi syakasngi bangi nget ru hado kajing man ka jang Jesus Christ bat ngai kublay ya pi we baro ru ki balaya phone yangi pila smulengo pi la kuslai ru fikali balai pastor ba pimyo banon ra ke kubor le pi pang ne fi sitom ne pi long kumno ngala pentip ngam lele ngaklan ngabiang ta ke jing ke jong trai bat ngai khuble pi ba fi don ka concern fi don ka ta ke jing sngo it ka jing sukhian ka mental jongi ba deng ta ngai khuble fi we baro ro ki bala text ki bala call ngi bala kli balai ba klamyo ban yo I ka kubor step ngai ngo ya pi nam ta ke ni ke jing sukhia ke jong fi bat kum ju ru ngai khublei fi we baro namar phi pet na ka por shi ka pon na ka sngi bat nga sngo shi sha kalong ka jingbam yanga nang kong ubakren bat yang ilang baro ki basngap ya ka ktien ka jong blai ngai khublei fi bu trai nang kar khu fi we baro ba kata kalong ka jingkerpat na ka liang ka jonga sngo bha banai dwai nam ta jonga nam ta ka ni ka ministry ba nginang la ban ai ka ktien ka jong blai na ka sngi sha ka sngi bat hagani ka por utrai la bo ya ka khubor ha ka donot ka jonga ba kata kalong hatung idon em ya ka jing itu pau hatu ngidon em ya ka jing itu pau kata ka de jing kli ka ba kong san ngasngo ka ba ngi dei banya perkhat ha ka por ka bamta lada ubreu umdan ne ka jing itu pau na ka menta yela di syai un poi lada umdan ka jing itu pau nam ta ka yeng ka sam syai kan poi bat lada ngi keliru ya ka jaj benriu ka jongi na ka ri ka jongi lada ngim dan ya ka ta ka jing itu pau syai ngin poi Kaktien jong blai ka kran shai. Kaong ba ladangi puli proverb arp kundai ka khot khat pra kaktien jong blai ka ong kumni. Ha ka bamdan ka jing itu pau ki brew ki terno ya ka adong. Henrei utau bu sumar ya ka an suk utaken. Kamut ladang ngimdan ya ka jing itu pau ngi ter ki adong. Ban ngim tip hiru ita ki an. Tadeng ta kan janjar ka jing im ka jongi. Ubrew bam tip ya kaktien jong blai ubrew bam tip ya ka kaban jan nang ni syakmat na ka kaban long na ni klam dadon kata ka jing plan na ni ladangim dan ya kata ka jing itu pau ka jing im jong priu ada dei ma ul ka yeng na ni ka jat ben riu kan jot ka jat ben riu kan umpoi sya ru renga smungu yu blai bau blai udan ka plan nam ta ka jing im ka jongi Jeremiah arpandai khat wei ka ong for I know the plans I have for you da banga tip ya ta ka jingmut ka banga perkhat chapang jong pi ong trai ka jingmut jong ka jing bha ken om jong ka jing sniu ban a ya piru ta ka lawe bat ya ka jing kermen ba ding ta kwa badong i pi ba ublai udon ka jing itu pau nam ta ka jing im ka jongi ba udon ka plan ka ba crown nam ta ka jing im ka jongi udon ya ka ta ka jing thmu ka ba bha na ka ba jongi ba ublai ngasngo ba udai utau master architect bat ya ka ka plan ka ju barok ka don hagani ka ktien ka plan ka ju ublai barok ka don ni ka ktien bat kata ka blueprint ka ju ublai ka don hagani ka ktien ban mau udai utau master architect bat mangi de kita ki engineer ban buat ya kata ka plan ke jong blai taladang ibut tiket kum ka ktien ke jong blai kata ka bakut ke jongi kan long ka ba internet kata ka bakut ke jongi kan long shisha ka ba idon dor bat ka ba dap de ka buram lada ubreu hoi ula pa plan ne ke yeng ke jong ha architect ngan re ka bakut usnahi tadeng ta kata ka yeng ke jong kan long ka ba klemdor kan long ka ba leno ai ka ba sap ai bat kan long shisha ka ban pensosi ka ban penduk mensim namar ba ule hi dalam ka jingmut ka jong u klem yat kat kum ka plan ka jong arkitek renga pe ki yeng ki basnar ki arkitek kan no ka jing internet namar ki dei ki ba la nang ki ba la pule bar ki don ya kata ka jing tip ki don ya kata ka jing song thu deng tala dang ibut ya ka plan ju ki arkitek kata ka yeng sisa kan long ka ba internet bar kan long sisa ka ba ai jing hun ka ba ai jing tengen kalong kum ju ya ka jing im ka jongi la dang ngim tip ya ka ktien ka jong blai ladang tip ya ka plan ka jong blai kamu utau brewi umdan ka jing itu pau utau brewi umdan ya kata ka jing tip tading ta kitab Hosea ka ong lanong ka basau ka dekat ka ban riu ka ong yau pai lang jonga la penjot namar bam don jing tip ka mut hi ladang im don jing tip ya ka ktien ka jong blai kum ta kum upai lang ju blai ngin jot ladang im don ya ka jing tip tading ta kwa banong ifi ka ni ka sngi ka bamta kum ka yeng Dalang ipet kum ka jaj ben riu na ka jing im jungi shimet hatung indon em ya kata ka jing itu pau no trai tadeng ta kwa banong ifi ka ni ka sngi ka bamenta
hoi ke bejai ni ki sngi hoi ka pen susi ka pen ketang ka pen bitaru yangi Henry kam dei pat ingi ban le pop ka ktien ka jonglei ka klem khang ingi ban bitar Henry ngim dei pat ban le pop tade hing ta la ka ktien ka jonglei ka ong kum ta ngi hab ban le kum ta ken tade hing ta la ngi ai ka kum ka ktien ka jonglei ka kum ka an ka jonglei ngin long ka pateng ben riu ka basuk ong ka ktien ka jonglei Henry ka jingkeli ka long hatung i thu nam ye ka ktien ka jonglei ngai ka ri ka jongi ngai i bangim don kam man kadok ti shai ki wei bangin tieng ru ya ki wei marngi ong yo wan khla ajat yo wan utau po ajat yo wan kita ki wei pat ki minder kin sensyar yangi bat ngin long marah la ka jong kari ngim don kam man pet ya ki ngi haban pet shwel di ngasngo bangi haban pet shwel di hatungi pet em ya ka ktien ka jong blai ngi haban pet ya di hatungi la kala bemut em kung briu bishimat ngi haban pet hatung ngilai kala bemut nam kum ka yeng hapet hatung ngila kala bemut nam bar kum ka jat men riu ngasngo ka baning kong ka poin ka long hatung ngila kala bemut nam kum ka jat men riu ladang ngim kala ka bemut ublei umla le e yangi ngasngo ban aingu ublei ki por ki snam ki bala lek no ublei la kar khu plat ye ni ka ri ke jongi hadu kata kata marbu it plat ye ni ka ri ke jongi ngasngo it kar pang ngi kabaning kong ekalong bau pun poy ka gospel hagani ka ri ka jungi mentala jan ars pa asnem wan ra ka gospel nadu nang thina risak ngi shani banwan ai ya gani ka jingshai jong ka jingim banwan ai ngi ya gani ka jingi thu pau ya ka bau blai ai na kam ta ka jingim ka jungi wan ra ya gani ka tin ka badan meaning na menta ka jingim ka jungi ngasngongo iki missionary ki balawan nadu nang the balawan ra ni ka gospel shakani ka ri ka ba jingai shini ka ri ka berit shini ka ri ka bam idani Nreu trai doan ra kerpang ya ke gospel lagi ni keri ke jongi. Ngasngongo. Maladam dan ke gospel kata ngi la ekran lagi jongi ktien. Ubas jan sa Assam la ekran da Alsamis ubas jan sa Bangladesh la ekran da Bangla ngam tip ang ni ekran da ktien iu. Ngasngongo na marka ka ktien ka jong blai ka bate nang kong ya ke jat ben riu ke jongi. Kadai ka Bible ka bate ingi. Tadeng ta la ngi le cha jantia wala da kimnang ban kran khasi Henry kinang ban pule ya ke ktien ka jong blai bat kinang ban kran na mar ka dan ka ktien ka jong blai. Ka ktien ka jong blai ka te song ya ka jat ben riu ngasngo mangasngo dei si saban aingo yo blai na ka benta kani ka gospel kani ka ktien ka jong blai kani ka Bible ka ba ki missionary ka lawan ra mentala jan arspa snem kata di ka pon yo menengkong ka pon ka baar ngasngo bau blai u ai ngi kani ka hill state au snem ka knai spa nyo puar klem da don ka no ka jinge snam kiwei ki haban ya yap kiwei ki haban ya jenjar ki haban ya le thma Henry ngasngongo bau blai u ngi hado kata-kata ngi shuyo ya kan ke hill state ngi shuyo ya kan ke jela ka jongi da ka jingle phla ka jong ublai da ka basuk ngi yo klam dan kano ke jingi snam ngi yo ru da ka jingkemen bat la yathu kini kimi ki pa ki jongi kumno ka jingkemen ha kata ka sngi habaki ki la yelet syakata ka ban inaugurate ing ka state jongi lai e lu ki yeng ki sambaro ka jingkemen kat kata syong hatu ka por nampak dan nong tu lai let lang ban li celebrate ya kata ka hill state hang te po garrison ground kidang don shibon ki ek bo blai ule nam ta ni kari ka jongi shibo lada ka ni kari ka jongi pon ka balai lada ublai upanya sno ban ka Bangladesh kan ja yu ka ni kari ka jongi menta ngim don kam ban ya kren menta ka ILP ngim don kam shu ban ya kren ki ek boro lada utrahi shimla panya klat ya ka Bangladesh ngila ja angatrai ngila ja ngim don kam shu ban ya kren ya ta ka identity ka jongi hinrenga sngo bo blai udang preserve ya ka ta ka identity ka jongi hadu menta ka daw ka long namar buit pelat yangi ladan ki biatu akapor mensha ka pon ka basa ka por thma ba ar ki ong ba ki Japan ki lamut ban terbom ya ka sora hanrei hakata ka por lawan ulo wadum tlu hado bekimi isu utau bom hap spo citagong taga snow bau bleu it pelat ni ka ri ka jongi but habau it tang bu it hanrei sumar uda upelat yangi nagano ka jingi snam ka jingi yap ho ya ki por mensha ngi ong ka di ka ri jong kata ki klawat ki kita ki ri ka bayo snam ngim dei ban ye kran shu kata namarang ladang ngapet ya ke history ngai i ka jing snam ka dei hapadeng jongi hi mdei bat ki wei pagi jat nriu ngi snam para mangi ngasngo bang ngim dei ban sngo sarong ye kata marka snam ka ut khtien joblai ka khangru bangim dei ban penyap thou shall not kill bagadei kata ngi hap ban yat da ka jing shania baro hautrai tadeng tala dangi kwa bo blame nya dai ke jela ga jongi la dangi kala ga bumut ngakwa banong ifi
Ladang ngi kala ka bamut umdan oi bala ban kta shin shiru na kani kari ka jongi na kata ka jaka ka jongi umdan bala ban kta menuru ladang ngi desi shaki kala bamut ladang ngi IT ka lenti ka jongi how try utrai pen bet ya ka lenti ka jongi ong ka ktien ka jong blai ba ka ktien ka jong blai ka ong hi na ka sam lai put nyo ka khot ka basau ka ong ladang ngi pen sngop hai la di how try on a ngi ka jing kwa ka do no jongi pi kwa yu ong try pi kwa ka jing da ngan ai ka jing da umdan kam ba ni snam ngan pha di ki angel ka jonga hapo ki bordar baro baru weu ban kta wangel jong bleu sempat ilta pingat ya kata la pingat bas nganget ya kata balada pipim la ban nget kamut lada pidang arta tien yu blei ba fim chania aga jinga da ka jong o ban nganget num dan manu bala man tombor ngai ngo yu blei na man tau blei ubal le iki kamba lamba ka constitution ka jong ngi la yo wa ka 6 schedule ban ya da ka khendo ka siap ka jongi ban ya da ya kata ki riti ki dostor ke jongi ai ngo yu blei na man ta kata ba deu blei ubale ya kata mdeu breu kwa abnong efi ladang ngi ngimpen sungub hai ublei unom ai ke jingkwa ka do not jungi la fi kwa shisha ka we ka long bangi hap ban kala gamut ngasung si man gini ki sngi ka jing ki apo maulai ngakren da ka buram ya kane ki thu ki nong maulai nga apo nong kwar ha ba ka don tu ka jing ki la yo snow de ka tin si tin sang suda te kum nong ila ban ya le ladang ngi hi dala di ngi tim ya kane ka khndo ka jongi ngi tim ya kane ka ri ka jongi ka tin si ka wan ra jing tim bangim day ban pen mi ya ka ktin si na ksentur ka jongi na mar ka ktin si ka dan ka bor ban tim mi ka ne ka ri ka jongi tadeng tala da fikwa ya ka jingker khu ngi haban ya ka kum ka an ka jong blai nai ka ne ka an ka jong briu la dang ila bet shwa ya ka an ka jong blai ka an jong briu le ka la bet tadeng ta ngi don am ya ka vision na ka banta ka ne ka jela ka jongi ngai ya ka ne ka we la fia ka kum ka ktin ka jong blai u blai ong ka jingmut jonga ka long bi ka ba bha om ka ba sneu ka jingmut ka jonga kan dei bai ban tei om man pen pra ka jingmut ka jonga ka long bai ban le iki kamba am dei ban le iki kam sneu ka jingmut ka jong blai ka long ban wan ra bai ya kita ki ki ba pla om ki ki ba smusi utrai un le iki kamba ka ne ka jela ka jongi nget kan ne ka jat ban riu jongi kan im kan ne ka jat ban riu jongi kan yeng la dangi shania how try balada ngi ka la ka bomut shisha bangi pai sha shu blai banganget ha bangi duai habangi ngi ya makmat jong blai ublai ong to khot kar pat inga tengan snow ya pi Jeremiah lai pulai khot balai to khot kar pat inga tengan snow ya pi bangan peni fi ki kita ba crowd ki ba ka ba film tip ublai ong ngan peni ya kata ngan pen pau ka jong ka bor ka jong finget na mi kata ktin jublai gong ublai ong kata ngalong utrai lor ka do baro to don ka bamla bat nga habangi don you blai balengin kuslai tadeng ta hoi ublai lo ai ngi kata ka jing start ro ngi haban start ngi haban don ya kata ka jing tip kat kum ka ktin ka jong blai bat haba ngi start ka daw ka long tang ka we ngi start na mar ngi don ka jing ship tieng you blai la dang im don ya kata ka jing ship tieng you blai ngi le biet ngi le kulmar ka jing song shong shit ka jing song kla ngi le ke bangim tip pat nang ne se khamat ka na wara shu ka jing bat ka jing jot yang ngi ti ya ka thliu na kam tai la di tadeng tang kwa banong fi nga kerpat ya fi baro hagani ka por kat ki bayo snow pa shu trai dem duai kum ki seng bahalang nengkong bu yu trai kum ki seng ki boper kum ka jaj ben reu hinga kwa ben kran ya fi bu yu trai nengkong ha ka jing im ka jong pi bu yu trai nengkong ha ka seng ka jong pi la pi bu yu trai ban duai ban kerpat ban ya sha jing it pini i ki kamba i ka ba fim pat ju i meno kamen toy ngi ban ya yap kan nungut ngi la ya yap kan nungut ngi la du la ka jong ka jing im bang ha ban jenjar sakat nopat poi sei poi chini senoro rei uban pen poi ngi di tong trai padeng tang kwa bang fi ho ngi pe ya kri Israel ngi kum ka nuksa la kiri Israel kile persya yu blai ka poi ka jinglong marau kalong ka nuksa yang ngiru la ngi le persya yu trai la ngi kan tait no yu Jesu na ka jing ka jongi la ngi kan tait no yu Jesu na ki ying ka jongi ha ka ying ka jongi la ngi don tang ki jing ya mai ki jing tim tang ki party tang ka bisuya le ki bom ya hap ka dum ktien ka jong blai ngi kan tait no yu blai na ki ying ka jongi shanu trai undan la da ha ka snong ka thau jongi ha ki yo ki hat ka jongi ngi kan tait no yu trai tu trai ong fi kan tait ngan la no wala daw try umdan njayu la ngi kan taj u na ke nongba ka jungi la kan taj ni ka jaj men reu ka jungi shaing in poi ngi haban kit kli hi la de tadeng ta ki Israel ha ki le pop ki poi bet ka jinglong marau ki sha long marau la ka jong kari ki wan ki nong Assyria ki wan ki Midian ki wan ki Amalek apa kat do ki Babylon badin nang ta ki ha ba ka ti jong ki Rome sha ban jot snon ka temple ba sha ban sa kama snon ni ka perthai bor ka we
Pagkata ka nuksa ladang ngingi le persya utrai. Kaya ka banja ka tang ka jingjat. Wat nom sim ya ka anya ka jong ka kti ka jong pi. Ai ya ka taha ka kti ka jong blay. Bat fin iya ka kamba ka bo blay le. Nganget ngamarwe nganget. Bang shania hautrai. Naman nga tip bang alamat ya ki kamba ki jong uha ka jing im ka jonga. Badeng ta kwa banong fi firu to matlem yun utrai. Matlem ya ka ka bo blay le ka jing im ka jong fi nga kwa ban ya thu ene ka kubor. Namar utrai u it palat ya fi. Wanum ya ela jong ka jing start walum ya ela ka jing nyo ka jong pi. Namar kata barok kan poi syaka babakla. Kan poi syaka jing jot. Pakan poi syaka jing sakma. Tading ta wanum ya ta ka bor ka jong pi. Wanum pen iksa. Mar iksa ka jong pi kam long ero em. Namar ka jing ele ka jongi kam dei ya ki brio. Ka jing ele ka jongi kam dei ki brio. Ka ki baja ka ki balong ka ki ngi kam dei ka jing le jong ki brio. Kan mau ka ni. Lada kadon ke jing syak ban ben kam dei ke jing le juki brio. Lada kadon ke jing syak kni ben ke jing syak tombor kani kam dei nau brio. Ka tien sublai kong ke jing le jing kam dei ke do ke senam. Mdei ban yele ya ke do, mdei ban yele ke senam men ya jau senam men yele ke do. Ka tien ke jong blai ka om ka jing le ke jungi pleng ka don ka ten rai. Ba kata ka ten rai ka dei kita ki nong shun ki ba shisha ke jungi ka dei kita ki hima kita ki bor jong baman. Ka babal ka ong kita ki badon hakata ka bakin jabneng. Kabakin zaman sim namar kani kabakin zaman sim ka traikam. Bar kani ka force la ka traikam ka penjat ken. Yangi ka penjat wa ka jat mriu ka yang ka sem ka jungi. Tak daw la da ngi kwa ban yele kat ya ka ta ka bor. Kan mau ngim de yele ka sarkar dia ngi hab ban yele ya kita ki bor. Ki bor. Jong ka jingdum. Bar ha ngi job ya ka ta ka dei tang da ka bor ka ngi IT la di hau trai. Ngi kala ka mut mar ka thma ka dei ka jong blai. Kam dei ka jongi. IT hau trai ya ka thma. Padai mau ubah ni lek itu semua. King atiar man laga sengi deke king atiar ke jong blai baro ang ketin ke jong blai FSS in Rio dekat bisi potar ter. Patolong fi ke baklan deke jing klan ke jong try namar ke jing lek sya ke jongi kam dei ke dok senam. Ke jing lek ke jongi ke dei ye ke bor baman. Pat dan sibon ki bor baman ki batrai kam ha ni ka ri ke jongi. Ka bon ra ke jing jot ngan sakren pat ye ke taha ka wei pat ke episode le se la shai. Ngai bu try ker khu ngi ni ka por nga kwa. Banong i fi ngim dei ban ship tieng. Ngim dei ban sngoku slai, ngim dei ban shim ya ka anya ka kti ke jongi, ri ai ya ka ta hautrai. Shania duai, yam sha jingit, kala ka bumut shisha. Pini i baka ri jongi kan kala, ladangi la kala mangi. Ka ri ke jongi kan kala, ladangi kala mangi. Tadeng tau train ker khu ya fi nga kwa ban duai kan ka pon ngadon ke jing snokya. Mar ngai i baladangi yat bakla nang ne. Nginang du shu ya kita ki ke bau blai ladap a hengi. Nginang du shibon ki ke balong ke jingker khu gi boro shikata. Nginang do nang nesya kamat. Ngine dua hega ni kapor ka buntah. Try. Ngada dua hega ni kapor kon rat nam ta karib ka judgment rio. Try nang kong ampan map. Ya ka pop ko kon rat try ka bangingi le. Try ka dan shibun ki pop ka bangingi le ko try ka balong persya ya ka an ka jome ka bayatun ko hibat me te try. Pagka pun susi me ko try. Pagka ta ko kon rat try ka wan ra ya ka jing jot yang ngi. Namarungi jngai na me bangingi le la ka jong ka lenti ngiya la ka jong ka man. Ka ta hai ko try ka penjot yang ngi. Try pan map ko kan rat kum ka jat men riung ayang ni ka singi ban duai ban pan map te try ka baro ka mingilale try men restore pat yang try wan ra aku kan rat try pa yo men sim je men kta ingi ko try ba tien je men singi ba khadong an te no book yo men sim halor ka do bro te aga ni ka ri ka jangi try te aga men sim je te aga do no ka jangi ko try ba ngi ha ba ngi yo men sim je men trang yo ka jing start ngi yo try ka bor ka jang me try ngi yo ko na ka jingi ka jang me ablai ba try ngada duai ngada ka khu ba me the yo men sim je me ko try ngin long ki ba penrit akmat jang me ba me men pen kraw ngi ko try ba kum ka jat men ngi penrit try ngatip ba men pen kraw ba try ngadwai ngi ka khu ablai men map ko na men pen khia ai ka ri ka jang i try ngai ma sngo ni ka jing dwai ha ba ngi kla ka mut ngan sngo ki jing dwai ka jang phi ngan pen khia ai ka ri ka jang phi ngai kan long kom ta te try men ka khu ko try na do ki nong yalam na do ki ba sin sha ngi na jrong ha do ki ba ret do try ha do ki riu pa ba ki ba don ko kan rat ha ni ka jela ngadwai ka jing ka khu ka jang me ablai ba try men te song bangin ya le hoi kun rat try mdei ban ya le para brio ndai bangin ya le hoi kun rat bangin ya le ya ka ki bor jang jing dum bangin ya le rengkat go try bangin ya long marengkat go try bangin ya trail rengkat ha ka jing duai ha ka jing sa ya ka jing sha jing it bangin ya le persha yang ni ki bor jang jing dum ki ba tray ban pen jot yang ni ngadwai nga ai ngo me ablai try men ai bor ngi bangin la ban it me ka donut da ka men sim da ka jing mut ka bor baro ban it ki para jan ko mengi it ya lade hallelujah ka tenga jong jesus ngadwai nga ai ngo amen but amen kani ka long ka jing karpat na kam ta jong phi baro na sngo bangi dei ban dwai da ka bantang ni ka jala ka jongi ba blai un pha yo men sim ba khoi
ban kta ban pen kendo ingi banginum yahat matla banginum yahat ha ka jing sngo breu ka jongi na ka jing mut breu ka jongi kadan kui ka khot ani ka pon ka kwa ban puli ka ongum ni ka proverb khat khandai ka khot ka ba arphuai ka ong don bun ki buj ha ka donot breu henry ka jing per khat utrai kata ka ban ne tading ta don shibun ki buj ki jong breu henry kita kimne ong ka tin ka jong play dei tang ka jong utrai ka ban ne ta wanum ya la ka jong ka donot jong fi de ki jing sngo jong fi de ki emotion de ki feeling ka jong fi de to yat ken da ka jingat trai no ka khui fi ngin sai kendo pa la shai ka singi khom le shibun amen